Tang ka general discussion. Te jingïatoh ba kane ka budget represent da kane ka executive committee kaba kane ïa kane ka term, ka first budget ïa kane ka MDC kaba kane. Hynrei ïoh sñiaw ïa ka budget speech kaba ïa da u Honorable CM nin. Naduh nin u ïoh ïa ka, nga da pyrshang online. Wi pa wi, wi pa wi ïa ka speech wa da share ïa i, ïa i klam u CM ha kane ka budget speech. Ïoh wi ha wan wan budget speech kylleng kylleng. Ka budget speech ka Parliament jong ka ri India leh. Ki bru jong ap ki, ki toh ka leh sorkar India lyngba ka budget speech jong ap. Hapoh State Legislature Assembly leh, kajuh hi, mynta present Chief Minister ïa ka budget speech. Ang ki bru jong state jong Meghalaya hi ap ki, ba toh ka i, ba u leh ka EC, leh u leh ka state government mynta ka state jong i. Ha kajuh leh, ha u CM ïa ka budget speech ha ka jingcoming session jong i. Ang mut paidbah jong ka Ri Jaiñtia ba ka i kane ka EC, EC u thymme u kreh ba dei mynta ka kam kamram ka Khamti ka Sixth Schedule ka ki kam u kreh ba ha kane ka shisnem nongsnem 2025 2026. Te daw, tang ban kyrmen hi ki lok ki jor, ki nongshong shnong Ri Jaiñtia, nga la em ka jingkyrmen. Wa ïoh ïoh ïa kata ka budget speech, wa ïa ka jingkyrmen neibynta ka council jong i, neibynta jong kane ka Ri Lum Jaiñtia i wa. Hynrei mynta dep e budget speech, peit ïa ka sñiaw diaw mynsiem haduh katta katta. Bym ïoh, bym em i i leh i kam wa mut kane council i EC leh. Ym em jingpynïoh i ki wi wi leh. Ki ka policy jong ki khamtam ha ka jingduh ka bit ki. Ym em wan wan policy thymme. Ko wanrah ïa ka revenue ha u snem, ïa generate ïa ka revenue. Ym em i wan i wan. Mo pyrkhat ïa u thymme. Hynrei ha ka budget speech ka daw ka than ki kam ki barim wanjah. Wa dep leh ka EC barim. Ïa dep wai ka building ïa te ha Ïawshiang. Ka tu bro wa dep ïoh dep wai ka khubor. Ngam toh ïa kine hynrei paw ïa ki jingleh barim ban hi. Ïa pynïoh ban hi ïa kine ki scheme kiwa da dep leh ha kine ki snem ba dep. Katta kine ki project dep shna, katta kine kiwa da dep leh ha kine ki snem dep. Hynrei ym em kata ka jingkyrmen wow pynïoh ba katwan u leh ha u snem. I i kam wow leh ha u snem. Ki policy wow kreh kam ki council ki EC ha u snem. Hynrei ym em i wan i wan ha kane ka budget speech wa e da u Honorable CM. Kane kane te wa oh, ye pynlait MDC scheme. Hini ka sngewthuh to, wai yo, ini si wa, ho, ini kita pada punya hynrei, ha ini kita, bleh ya ini, ya ini, ya ini, ya ini. Hynrei, hawa peit ini, ini, ini lain. Da, seorang ko, ko peit, yang ini budget speech. Ym em ka jingkyrmen, ym em wan da, dei mynta ini council yong i, hawa kita. Da peit i, ho, em ini ak, kiwa da mut ki thoh kine da mut pynha pynshna. To itu em ni. Hynrei tang bun ki ak tang kang ha kata kan ïoh ni kam tu tu lau si yang ini ri pata ini ta kita tu plan bil. To itu pynbit ïa bun ki jait ko kane ka global jait jait. Hynrei ha kane ka budget speech ym em ïoh tu ka aiñ ko ni. Halor da ai ki jing ha kane ki bnai da da ai jingkyrmen. Ki paidbah Ri Jaiñtia u sngap ki jong council jong tipmit ko i kur ki jait. Hynrei em. Hynrei bi tang ki bi ki aiñ em. Khamtam ki ki aiñ wa nga jong thoh ki Indian Christian Marriage Act 1872. Kata hynrei thoh ka jurisdiction jong council. Kata jong ka parliament. Tu toh ka i toh ka UK he. Ki jait. Hynrei thoh ini han kata. Ïoh saram u peit u toh. Diki di aiñ toh ka jurisdiction diki da. Dami pyrkhat ki. Hei di. Te daw, hawa peit ïa kine jingman jinglong ïa kane ka budget speech ne ka budget hi de. Ïa waroh kane ka budget. Oh, da ïoh Ym wan, wan thymme, wanrah ïa ka jingkyrmen, ïa ki program, ki policy kreh kam, wan jingkyrmen, na bynta ka Ri Lum Jaiñtia, na bynta ka council jong ngi. Baroh kine kiba klam ïa ngi, em, mynta mih ki jingkylli, o to, ïa u leh ite, o to, ïa u leh ite. Lyngba ki question ba rah, lyngba ki question bench. O ïa u leh ite. Hynrei em lypa, ba sngewsih to, em lypa ka jingpyrkhat. Lypa ïa ki jingemkam. Ngi ma ai, ba u chong ïa ka budget, ba u prepare ïa ka budget, u prepare ïa ki kam leh ïa u snem, na bynta kane ka council jong ngi. Hooid, sngewthuh bha ïa ka financial position ka, to kawa ym biang ym dap bha ïa ngi. Hynrei jingpyrkhat kumne to, ki ïa mai, leh ïa wanrah. Nalor ki share duna i, hynrei ki ïa ki policy kreh kam i. Problem ïa utu ka snem, ïa u ïa wanrah extra revenue. Ki revenue ki um ju ïoh i ko council. Ïa u ïa wanrah ïa ki ha kane ka snem. Hynrei mynta pat ïa ki policy. Tang uwi policy for revenue generation ym ïoh i. Ko sngewsih than than halor wa da em ki jing, em halor wa da sngewthuh jingduna jingïoh i. Hynrei ka jingpynlut san, jingpynlut phut. Kane, ha kane ka budget dang leh tang ki por. Ki lem hoi mo, pynduna ki jingpynlut phut. Khamtam ki jingkylli ki klam i. Ko appoint i ïa ki member baroh, ko pynlut baroh. Hai baroh. Na, so, ko por mynshuwa. Ko por mynshuwa. Pian na. Ko pian ban ïoh. Em kam, policy dong. Hynrei ha kajuh kane ngam dei jingïapher. Kajak kajuh ka jingïapher. Da la biang hi kam policy leh. Okay. Ïa kam tu expenditure. Mynta kan wi, wi, wi committee. Sa ki member wa thung ni leda sa spah sa nai ki buat ki kam. Mynta use the existing. Ini, ki man wasteful expenditure ïa council wa poi, ki klur, ki klur, ha ki system ni expenditure ïa ki committee. Ila ngi ïa ki mo function as a chairman ïa ki committee without the extra tax allowance. Jing bai ba ki wan ini. Da man treasury bench, put em kami. Nto, da ïoh pisa extra ïa u prei, ni da ïoh ïa u tam. Ki man wasteful expenditure. Wa ïoh ka kam jingpeit malu mala ïa kane ka budget wa ïoh. Wa khamtam chok chok ïoh ini nang lai ini page, ini page. Ki extra expenditure ko ïoh mi ini. Hapoh jong ka general department em ka than ka purchase of new vehicle. Ko chiklur. Ka ri mai kata ko chiklur. Ko thied ka ri council jong i ha kane ka term. Ayu si em la em ïa ka ri ka Scorpio dang miat dang bha. Ki officer sa ïoh ïa ka ri ka lai ka ri te. Hynrei sa chiklur extra. Ïoh pynlut set, pynlut. Dei mynta ki budget ko ka ko thied ïa ka ri ko thymme. Ite daw, hei thaw em ka jingkyrmen, duh ka jingkyrmen. Nei mynta ite wow ïoh ni council ki ïa ka jingshakri ko bha ko miat. Oh, wow ïoh ini. Honorable member, ong ini klam ini mynta tourism. Ba bai tourism ong memang ni find the one on the spot. Ong ka ong subject ni kami. Hynrei nang ho pa itu budget ini, you want to go pa budget ya, nang so sa ni lo ni. System ni lo kan nang plan lo arau so la ni lo. Arau ni arau so la ni lo. Arau so sa ni lo. Hynrei ini system na dai. Nang wan wan. Ïa sa ka ong ni tu ha budget speech. Ani ngi tbu, nani ka kam ka. Nani hanu snem da. Hanu snem da kam tu, sa ani klam ni ka ka. Ani ngi tbu ngi tbu ngi ïoh u leh. Hynrei ka revenue generation ko bun. Ko ïa council. Kam ti ti kau kau ni baroh. Ïa ka falls under the jurisdiction of the council. Hynrei ko pa ïa Ngan wan wan sngewbha ka mon leh ïa ngi khnang ba mynta generate ïa kini. Ki bun kini ki bun ki kam ong lani ong ki bun ki staff ki bun ki staff ki ong ki leh ki man ki area kylleiñ kylleiñ kylleiñ. Ïoh man ki construction, ki man ki hajir por leh revenue generation ki. Ïoh em. Kaei kawei khnang ba kum ka ri i kam i jam i khon kyrpang jong student employment de wei u kreh halor ini. Lor te te pait ka ma ïoh ïa i ringklam nong ka tong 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 ïa wi hak ïa wi hak ka uwi kawa ïa mai generate ïa ka revenue ha kani ka council ka. Right? Nang te wan wan ko pyrkhat ba kamon u leh ïa kini ïa u hat u kine lyngba ka budget speech ne. Nai te u kine te kun peit kat wa man nang wan wan u pyrkhat u kine. Te daw hawa te daw ba ha kani ka EC ïa phi ka wa ti to ri te em ïa phi ha kani ki man ka council ni to kan to u nai ïa ka share. Wa sngewthuh hai heh ha ka leakage. Em ka leakage, ka leng ka leng hok department ka leng ka leng em leakage jong ki revenue to ma. Em ka policy kreh kam ko detect ïa ka leakage. Ko chem ïa ka leakage. Ha ka leakage le ko nin ong oro. Ha ki por chwa, ha ko ong ki chwa tu ko i staff ko council check i consumption jong kini ki limestone ha cement company. Hynrei mar sien tang EC ka jo hi system. Wen ma ini. Dang la check phi leh dang jok dang leh ki leh hoi. Hynrei mynta kani ni mynta ong i, mynta ong i, ong i ïa to. Long ko ïa. Dep ïa mai ong ïa mai dep ïa ong ko ïa ka. Ngan wan wan policy ïa ba ko ïa ta ïa kini revenue leakage. Ïa de em hapoh kani ka, hapoh kani ka leak, hapoh kani council ïa ni. Te daw na wa lai ki grant wise, grant wise bun. Kau pa i ni ong ki tene ong em re kat ha ka jing wan jok ïa ka revenue i. Kau pa i ha ka first page ni revenue receipt. Revenue receipt. 2500, 2500, 2500. Ju ba participate ïa 2500, ka ju participate ïa 2500, 2500. Wei, besides that, em het, em ki het ko sene ko ti poi. Te daw em ki het ko yo ti poi. Kam man daw ne ong ki, kam ong na ko em. Te identify ko do. Hynrei da em het ni, het ko plus ni. Hynrei ka het ko yo nong ni, em het ni. Ha kani ka approach. Nang buh projection nang check. Kat wan New York ne tu ne tu ha ki kata ni bun bun. Te daw ka wa ko pynlah ni lo. Kutu ki don hi ka het ka wa increase ki. Ha ka jingdok, muslim. Ha 2024, budget ki dok 15 lak, na ka tynne ko ïa ka mi non-tribal employee service license. Hynrei, ha u muslim, da ban pun ka budget ki dok ha u 40 lak. Kani bi ka jingkylli ka wa heh ha. Ka non-tribal service license, Ka apply ki non-tribal wan ki bishai ni hap shu ïa fees. Kata ka jingïoh. Budget ki system 15 lak. Hynrei ha system budget ki ïoh 40 lak. Ila i mut kani ki si pynchlur ïa lang ban chok chok ki ka lo. Kani i ïa jak ko ïa ni ïa ni. Dei pynchlur ïa ni bu 40 lak. Dang ni da kan asmen siteng da pait ïa tu ka ma 5960 hajar. Ki non-tribal ki wan ki jak ko ïa ni chini. Katte ngut ki bru. Imagine ki tre ki bru wan chini. Lada kamai ïa ki 10,000 shi bnai le. 10,000 multiply 10,000 multiply 12 bnai. Khein pisa ka lai. Katba ngut ki khon jong u Jaiñtia, ki em stad ki tip, ki em i bor, in ong i dei labour ka. Ha, ong si jam ne, wa sio, wa chi tu. Da tip ki da. Da bor ki wa tip ini ka. Hynrei, wa sngewsih, wa projection, na ka ni ka, ha budget ini, ïoh 40 lak. Ïoh ka ma pynchlur. Ane wan ji i su ka pisa, i su ka ni ka buy trading license. Ye ji ka ka tang ko ïoh ni. Hynrei ïoh tu. Ka pisa jong ka district jong i, both East and West District. Lai ka ba ni pynchlur. Kane ka budget kan sur ka ïa ki non-tribal ban treh hapoh kane ka ri ka shnong ka ri. Te da phi nei wa duh jingkyrmen nang duh sngi nang duh duh jingkyrmen. Te da sngewsih ha wa ïoh ïa kam kine ki jingman. Mo kwah lai detail, ma detail wi wi ka het ïong kane ka budget. Bun bha ïa kine ki dang unnecessary expenditure ki wa wanrah hi. Te daw te nga hi wa pynsñiaw wa uni wa saw saw hi wa i bun jait rong to ka nget em ma ni budget. Mut tu ïoh council ïa ngi em ni tu wan wan. EC wa ïa ni council em ji wan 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 ni tu wa pynbha ni council ni tang wa klok ni ne wan ne jing em em. Nalor ko so ti jo ka tu raja kami.